Ka jingdia ya ki tiket offline na ka benta ka jingele ka semi final hapdeng ka Shillong lajong persha ya ka North East United kamanlong ha ka arpun riutorik unailar arja arpusau kan pli ha ka arbaji no phai sngi menta ka sngi ka arpusau tarik unailar arja arpusau hinre la bani I baki riu I football kilami ban yang lain hajan baro ki jaka di tiket nadu dang step ban yo thi ya ki tiket namar ka jingthrang ban yo sakhi ya ka ni ka jingele kai. Full subject. Subject kita nam. Spartan mana dia ni? Spartan. Menyo batang sampul sampul. Menyo tempat pengaruh halan. Ancam.